ki khubor ka batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kinong tri Asha ka jala Kerala kila Khap yala Ñiuh Khlieh hakapor bakila litur sa Secretariat Jong ka jala Kerala. Kani ka Jingïakhih ka day hakasngi baka Jingïakhih ka Jong ki kadap san posngi kanthi. Hakani ka Jingïakhih sa Secretariat layo i baki Asha kila ja umat bat kila lau ki klip bakila kelong yo Ñiuh bat shua bakin poi sa Secretariat kila Khap yala Ñiuh bat don ru na pedeng Jong ki bala kurselen. Hakani ka Jingïakhih ki Asha kila ong baki sumar yala Ñiuh kumba sumar yala ki kun. Henry kila ong baka sorkar ka sengap jar-jar halo ka Jingïakhih Jongki bat kinam sange hiru tat hadu baka jingdawa Jongki kan urlong. Kidawa baka sorkar ka diban penkiuno ya ka jingsio bai burom meki ni ka honorium na ka Ñiuh hajar tingka syaka arpwe hajar tingka shibenai. Bat nalo kata kila dawa ba anda kerta ka Jongki kala palat ya kan dupo arsnam ka sorkar ka diban a yaki sanlak tingka bakin syong thanyo. Ki Asha Kerala ki yakhi da ka basha thangan klemput sngi bat kani ka jing sha thangan kamdei baro shisian sha thangan henrei hakawei ka sngi kindon daki wei bat hakawei ka sngi pan kindon sadaki wei. Kerala kidon kumba arpun riu hajar ngot ai ki Asha.